teh ke bengkong yang semua ban aingo yuk belai ban baru ngaso ban ai ku belai pi borok mo ki perlok belai don mentah ban kersan rabai uni chana jengi teh jadi ngepor ne kelimat ke mentah kok banyak keren ketuk ni kimat ni kita ki jura ki biar dai lang ki imlang salang jengi han kejuk pergi por mentah teh ngak ban tempau ketuk ni ki jisngu na kalian jongang ngai iskamba kendon mo le se ketuk ni ki beri ki ba semua persyak tu kita jisngu ingat to kemai kedai hok hi ba nhìn don là cái trong cái chữ ngầu mà thế cái này cái po nak kwa ban ni keren cái tu kan ni kimat ki ba ide bat kan cái election MDC ba ide budget kita kinong mikmat cái jengi saka district council te cái jing perkhat jenga mongwe ngak kwa sisa ban ai kita khobor te woi so ban nya seprang kwa ban kapat ni cái woi mo kamtam nang tek perlok jenga ki badon sa kini ka thain me area dom jengi sene ini saya kerja deh perlok jengi mo, dan lagi jengi jongki, jemut perkat jengi Jepang ki political party kan ki, jadi party ke bang ya kersan mo kan ka election MDC mentah tengah scam di film sengoi ai berkata jengi long perlok jonga bat pi kan long baik kumbon jumelian deh, raya kan kebentar kebang ide ban keren Jepang jengi jet jongi nong kemana ai bukan yai, lagi jong, mengkatang kuat bah kan saya pi perlok borok orang yang kenduk poru ai makan long kema hiji melian banyak keren ya banyak kanahi bat kini kubur jeung kuat ru ban keren deh om tang ki nong kersan ni kita ki perlok ki ba ya kersan lang ya parti ki ba ngang ya kersan rei kini kubur kuat ban keren kelum lang ya borok ki priu ki ba don kamtam sikini ki thain ki area jeung jenis lai dom mo menyetuk ke bahasa yang pedang jumpi porok kene kenti ke pemerintah ngak kersan ya ka parti BBP mo dan ni kata ka banyak Voice of the People parti ni kata ka parti pra mo ngak skema borok fi tip ya kata la ni don pedang jumpi ke ba sekila yo i nga ba ngji don lang bat kene ke parti tegri ko porang ko aro banyetuk fi kendiat mu sepang jing long jangan mana do ki por mencua menyetuk ipi perlok cenga bang ngamju setenap ban mi kum hagi ni gejat kamu kata politik ke bang ang nomor ba hagi ni gisni bagi por ki bala late no borok mo kamtam kum kita ki Kristan ki baju tenap ni ba semat ba ban late ki seng mat ban long kinong jalam jong ki balang terter ngala ban ang ba ni de ken ba kan ke politik kalong kata kam ke baju clear si syah do utama te naduk ba kami kene ka parti pra mau ne kene ka BBP andrei kala penkela sisa ya ka jumut perkat jengah tan mar balai misnutu ba kene ka politik mo kam dei kata ka kam ka banja clear andrei mis yo ya ka jusnutu manaduk ka ba kami kene ka parti kene ka politik mistu ba kalong ta kam ka kentang ba ide penyemi hikmat kam tam ku gibre ki ba don akor ki ba don ya ka burom kamtam ki ba sekri ba mane yo boleh ko cukup por mo nomor balai kene ka politik sekedai kata ka kam ke ba boleh ulabu kene ula benta hak imlang salang ne ka ribet kejat benri porok bangin sensyar ne bangin bisar kum kita ki ai ki hok ke ba boleh ula benta nak benta jengi kum ki breu bat naduk ba kami kene ke BBP ke ka jumut ju perkat jenga kala change mo kala kalah du ta ba ngam sngau hun syuk moi la de ba ngan syu syong haju la ne bangin syu ngap bangin syu pit tang da khmat moi ke ai ke bala jia la ne ke ai ke ba ka ribet ke jat mendil junyi ki kenduk mo kum tang la mi khmat la ala kalong ka dungu ko komru ngala rai ngal kut jumut ba nyin mi ba khman pan ai ta khti ka diang ti ka mon mo banya karsan kham tam yi kini ki rang ba jungi mu ke balong kita ki nong yalam jongka Voice of the People party ban ai lang ban kersan ki knang pi kenang yo susu ik ta mensin ban sekri ban len le nang ta ri ba jat ben riu teha kani ke video ngam dak wa sibun ban keren ki e rei ngan su tu ye pi mo ki perlok ba i jonga ki ba kersan ya ka Voice of the People party la ni ki bam kersan ru mo ngan ye tu ye pi bang kersan ya kani ke party kanong rim ke baning kong ke ba ngami ban kersan kani party kalong mar balai ngayo i ya jinglong jong kinong yalam jong ni party kilong sakti ki brio ki ba senrang ki ba
Jitrhem nadu presiden rang ba jong ka parti mo ba ardan nyui kiba pun ki isu kiba mau lara la kalong assembly ne ladu ka por wa udang long we ni kinang yalam jong seng phalang kata ka presiden jong ka FKGGP nyui ya ka history ni ka jing im jong u long ta briu ba senrang ba briu ba lan ni la de ba ngas ngoban ong ba mis ngsorong mo ban yo bangin don komune rang ba hani karat kejat ben riu khasi ke jongi te sakawai ko aban ong hang ne mo ai abang apik kam tam sepang ke jinglong ke jingman ne ko kom kren ke jongi ba ardan teng teng kala kata sisa yang ngaru marbalai ulong briu keren direct ni keren baik ke ba udon ka don ke jongi julan ya ke ru nomor kata teng teng ngap penuan ra ka jing artatin kamtam ha ka jing mut perkhat ka jonga ya ka jing keren long ka jing keren direct ni orang ba bom julan i ke borok hoy mat ya singala bon ong ba kala pen susi i bobun ba i bril hoy kala ai ka jing ro bobun ke ba ngayo ka jing senya nak nek partimu kalong ba hadin banglayit benia ya ka rukom trikam jonga nek parti bat kamtam lele banga pit benia ya ki ta ki office berar ne kita kinong tre jong parti ki bodon ki bakrasyan ki bodon halendan jong ne presiden rang ba jong imo ngiyo i ba ki don sai ta ki priu ki se ki ba nganut banong ki don kirang kan sai ki ba labit labiang ki ba serkai phang la banong jong ne ka pateng jong i ni ka por ba mata dei kumai ngi la ban yo i mo kum we ni kita ki dei doktor Ricky Singkon mo utu de wen ki doktor ki PhD bala manong ki doktor kot mo bala pas ya ka ekonomik mo long master ha ekonomik bat ulong ru doktor ha ekonomik te ingit skema nisngutu kat no kata ka jing sempang bat ka jing sngutu jung sempang kanika ekonomik badai sempang ka yok ko bat kat no ka jing jeliu ka jong kata ka jing start ka jing jrong ka jing start ka jong mo te bangi pet du khamtam ni doktor bat scammer bo bolong ma ektin juga parti ni i bo neru de weni ta kirang ba ki ba bolong syau ta bru ba scam khamtam ha bangi pet yakini sngi por ba mentamo ba iman don menu balak ban pet klam ya ka jing jrong juga jing mut jing perkhat jing sempang ko jong uni orang ba bat ki don susu sa ki we ki doktor mo ki ba don ha po jong ni parti ki bala wanra ya ta ka jing sngo scam jing sngo sania jonga mo rong mo ki badon hakani ka parti khamtam kum i doktor bat scammer bo nang ta kum ban su ong mo baro ki nong tre jong ni parti ki don ki bri ki ba sempang bat ki ba long ki bri ki bala nang la sta ki bala kham jeli bat kham jrong ha jing pule ju ki ha ki ki ya dei bat kene ki imlang salang nomor kata kene kala pensyo bi jingal ni kan nyela banong no kala pensyo jing i jinga bangan ye don ba ni parti nang mar ta daw ngadon ko jing kerman ke bas scam ba mo la da ki paj ba ki ai ke jing kersan ni parti nge scam ba kan long ke ba kham su tanat mo kan ni ka ri kasi jentia jing i mo kham tam le mut anut ruban ong kom ne la da ki paj ba ki ai lat i ki ne ki babun ki doktorit sudah ki ban sensar je kene kari jongi nge scam hangta kari jongi kan sakil mat kari jongi kan sa long kari ba scam mat bat komjur oh bai phai bat kene det jongi mo ba John Jeffrey sei mai kawan kong ngadap ke jing artin nomor ba ha jing pet jonga kom ubril bat lot ngi i ba umpat da bit da biang ba ka rukom kren ne ka rukom long jong u kom ta ubril ba ilong scam re angu yo boleh mo ba kat bangin ang ya kisngi iman unang yo ay ta bor ni ta jing sempang ta jing snotu kumno ban keren ye pat ba bat ha jing snotu jonga dei ba tang ba u la ban keren ha ta kom ke ba sotenat ma ye ki bril ni ki pat ba mo ki ba don kam ke jing hikai no re ke ba pensngo lingo yanga ngasngo ko ba ke ke ba keren imat kedai kata ka ba udah kwa sisa naduk ko nut ba naduk ko mensim ke jong u te simpat nga khot nga we ri phi ki pat ba bor khot mo sompha kedai ko benta jong i bangin pit benya bangin yet benya
Inu kita ki kandidat kiba lek support district council kiban thau kita ki an kiban yada yang kham tam ko jat ben riu rit pai mo mat nak ju ko poru nakwa mat ai pistang kan ni khubor mo nakaliang jonga umdai bang ayo I ya kini ki nong yalam jonga voice of the party kum kita ki brio kiba don kiba start kiba sempang bat kiba la bit la biang bha ada ngi kren hakaliang ka jing nang jing start bat ka jing sempang ne ka jing jrong jonga ta ka jing tip ku jong ki chpang ki ki an ne kita ki kanun ki ba de bat kan ne ka sensar khadar ne bat ka imlang salang henrei sakawai pat ka benta ka bang yo I haka jinglong joki kalong ba ki bu ni gong yo boleh hakmat jong ka jing im joki kadi kini ka benta ka ba la penlong yang aro ba ngan sa I ba bat ngan sa jani askam ka ni parti ba ngan ai jing kersan ni parti ba ngan don hasenda kamtam yo kandidat jingi ba John Jeffrey Bersaymoy ba iru singan la ban yak ni ko wai ka jaga sikoi ka ban pendap iki boro ki ba parti kala ben set halor jong I te akan ni por ba klip mat so pen kut no kini ki long kat tu ni kebot bang kwa ba ai lang thi boro ki perlok bat ki parano sung sinong jong ba I jong ni ka thain li dom jong ni te nge skam la sai kan dei ka sni thabut te nga kapat ki boro khoi so bi pen lek ka jaga thabut sobha pendam ho blai ki jing duai bu ho blai jing duai bat nge skam ba blai ru sa jubab ya ke ai ka ba pikwa ma ke ai ka ba ka jing mut ka jing thu ha ka jing im jong pi bat nge skam blai don kat di pi wi boro te na ta ni pon nga so nong ba blai sibun ni pi boro